Kibaro syakatup Khubor Jongi kadan Bosco Media Network. Kimat bakongsan mentaka singi kilong. Yatali lang ka HSPDP bat Garo Hill State Movement Committee Bandawa Jylla laka jong yaki Khasi Jantia bat Garo. Dawa ka New Trap Integrated Territorial Organization ban penjela nekarta yo kam sorkar. Ban lapen kod yaka bedin klam ka senrad hajowai. Tumenta ini pahaj ki Khubor ki bakhambania. Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization kalalit ai da kador khas hau menteri rangba ka Jylla u konrat ke sangma ban penken mau badai ban penjela nekarta hadu saupo arsenam ban thungkam ki khon samla khasi jantia khnang ba kinum doi kinu ki kam sorkar. Habe kran shikilat pathai Khubor u samla don bok dekhar ulaya thu ba kani ka jingdawa ban penjela nekarta ki khon samla ban yo ka kam sorkar kalong ba bon ki khon samla ka Jylla ki do ya bon ki kam sorkar namar la palat ya karta jongki na kada ka jingslam ka sorkar ban penmi ki kam ki balat haki office sorkar bar ulaya thu ru ba na kalyang jong menteri rangba u ong ba un sakhot ka jingalang banyak kran halor kani kaman menteri rangba u la ong ru ba laban penjela nekarta tang hadu laipu news nam karta. Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization. Nilawan yang kendo yo Chief Minister Menteri Rangba do halor ke kam ban penjelan tani ban jaga extend yang ke upper age limit yang nong tap kam tap jam. Ba ngilai kajing postpone ba kajing delay kani ka thungkam thengjam ru khalak pois ki bakut ya kani ki rukom thungkam tengi de halor kani ka nongrem ni pha ka wei ka memo chako government khnang ba kan wat gilat klinti khnang ba kini ki khana samla jungi kinum yado kani ka kam gajam te nakalian jung uru laong ba katkum ka jingdawa jungi dawa hadu sauku ari ki ST te mo nakalian jung uang ba hadu lai punyo kidang sungukin sungudang ayahap bat kebat katar uang ba kin sekran halor kani ka phang bat kin dala yo ya ka consent ka majority te un salak un menteri kam ya kani ka jingdawa jungi Hakni ka juk kasngi kaseng kala dawaru na ka sorkar ban kentiu kerdanya ka lasken CNRD block syaka civil subdivision badai ICNRD block ya ka namdong namar kini kishnong ki basyong syaki khaput kinsuk ya kalit ka wanjongki bat banwan ra ya ka roy ka par ka bakhambiang syaki nikithan khaput. For this integrated territorial organization Jantia Hills mentaga singi ngiliyo ban submit ya memorandum how Chief Minister bodon burom jong Jylla jongi memorandum be submit bagi penkenmau ya ka wei naga long pending issue for district jongi kata kedai ka bajadai bat ka upgradation ya ka lasken CNRD block chavi civil subdivision kumbang itip kene ka civil sub kene ka lasken block kedai ka wei ni ka block ka barim tam po ka district jongi kumta ni kaleng jongi ngi penkenma biang au Chief Minister bala dalong kumno kedai ru ban ai ban penyo ya ka civil subdivision ka po lasken CNRD block tas ka wei ru ngi penkenma yo Chief Minister ba hagisnam arjar khat ar ni khat lai kadon proposal nagaliang government ru ban grid no sagawai ka CNRD block haga thalasken kum division ya thalasken block haga kasnong namdong nge namar kum bagalong kini ka thalasken block kalong gawai nagi block kabayar kidon kinong song kidon kisnong ang to hadu si lengan ladang bakla kidon kumba sispa lapeu teli kisnong plus idang don kisnong bat kadai ru kawai ke jaka ke ba yejan bakini ki blok bon ini ki thain border jungi kumta nakal yang jungi idon kam namar ko population ru kini kal thalaskin blok kedon kumba kat kum ke census jong snem arja khatwai kidon hadu silak lapeu plus kibiru ke basong snong to thalaskin blok kumta ngi kentu UCM namar nakal yang sarkar tu kisnem ni kumba bi la dep one bad inspection ni ke jaka dong sedong ban nakaliang ke snong nam dong ru kal dep ai ke jaka babiang ban grid no ye ke blok hapo nam dong ong us exmin us pet ha un sai khot gi meeting ban ikren hor dei bat kini pun boro artli gi jing dua jungi nakaliang jungi ki sayo hi kita gi jing pulat ni sarkar boro gi ong under process hendrai nakaliang jungi kum geseng hi namar kini kinong kimat ki bakta ngiyo i balai ke jia ki jaka border jungi hidukan ni namar ki development ni keleng sarkar kimla ban
pempoi segitu gibriu ke besar desa si border area na kata ngi doa jur no cm bau de ban krit gini blok bagi civil subdivision margine borok ki jeka ki hap apa blok 1 kenang bagi gibriu kini janno bagi fisor ka kini yo no kita ki development nepok jong ke state jengi mar kumbang I mata ka asam cuman encroach kadai ni gini ki daw bagi encroach bagi jeka ngi dai ni gini ki daw bagi gibriu sarkar jengi ki kimdon ki jengi jan bagi tu gibriu jengi bochong si khap put sekitar kaput. Kinong ya lam jong ka Hill State People's Democratic Party kilaya kendu ekidukot ka Garo Hills State Movement Committee ha Garo Hills ban pen KM ya ka jingdawa ban ai jilla no la ka jong ya ka Garo Hills badru ya ka Khasi Bajantia Hills. Habakran bagilat pathai Khubor u president ka HSPDP u ba KP Pangyang ula ong ba hakisnam khat khandai spa nyau pho ban nyau phowei ka jingya khi yo jilla ka dei nagabanta ki Khasi bat Garo ya ka Meghalaya. Uba pangyang ulaya thu ba ka jing ai jilla ha India la pensyong nong rem halor ka ketien ka thliet ba kata ka jat ben reu ka kran bat ka lariti jongka. Ulai nuksa ba yaki Manipuri la ai da ka jilla Manipur bat yaki Naga la ai ya ka jilla Nagaland. Uni unong ya lam ka HSPDP ula pen sngau ba ka sarkar ka de ban pen urlong ya ka jing ang no jong kini ki artli ki jat ben reu da ka ba ai no ya ki la ka jong ka jilla. Hapuk ka yung lorba ng district council. December. Kaji si ka tang ayut ki MDCV. Te na bagi table ya gani hapuk ka district council. You don't keep what start with kamo. Please seek information. Talong very interesting kalong gani mo. Sige tu iki. Agani kaji lang ka baki ya kren. Claim da kain political parties affiliation ka Congress ne ka NPP ne ka NCP ne ka DNC ne ka UDP mo. Like penlak ya gue ke solution bagi table apa ka janji dis council but sorry ya ka Garo Hills atau district council tangga we pilapa ya kata resolution unanimously kena pass and all ba yes we don't come ya ka Garo la okay Garo la te nak kata kau ngiru hoi menhagani kalau wanrak sisin ka resolution jong Clifford Marat former MLA mo ya resolution hoi la sa reject ko kasi tereng sia tu yepi hagaji su tu jongi atli ki ni ki body ki ba tu ya gani ki issue ya ida su tu shai ba hapo garhi sa ko wei ki sa shim ya gani ka issue kumbalo manis kama tamne ka political issue political interest Mungkin sim hi bakadai ke isu juga jadi. Tengi ke SPP ke isim dia bakadai ke bentar yang seperti. Bangi ngeskan bak ri bakadai ke jongi hawe ke sini sim ya ke omdai bakadai ke isu bon rak SPP ban ong bakadai ke SPP ke balai datang ke long mengingi wandu tang kum ke parti ke banyu I ya ke jingan kam bakadai jongi. La tengi kuat ban penitu ilahi ke identity jongi. Kalet niam be din klam ki penar bala penlong da ka sen ra jowai be ka klam ka pang ka shitom bat ki jing sni bo bonjat na ka imlang salang kala poisha ka bakut henden ka si da ka jing pen ngam ki rot ki den klam ba kan thop ki ka knong balai bat sembod knong hapung atna hagani ka le niam ki bor sanshar ka West Janta Hills district kila ailat tang sau pomut shishnong bani shimbanta khanang ban te la kam ya ka jing sapriang khyang jing pang coronavirus Kajing pendap ya ka bedin klam mentau snam ka kamlong kerpang namar kalong ru shi benta jo kajing dap san pho snam ka jela kumjo kajing dap nyau pho san snam kajing yo lat luit ka ri India harangkat kajing trelang ka Ministry of Culture bat ka tanat art and culture ka sarkar jela Chief Justice ka Meghalaya High Court u Biswanath Someder hakajing kranjung ulai khublei kit bokit rwang ya kajat benriu penar bat kerku kerdo bakin lat na ka klam bat kiwe kijing bakajat benriu kala ban ya kendo naloru Chief Justice Laya don lang ru hakani ka sngi u DC ka West Janta Hills u Garrett LNS Dykes u SP ka West Janta Hills District u BD Marak ki ADC ka district bakentup u PK Boro u El Kenjing nangta ki EAC bakentup u Machalam ka Didi Sengai bat kiwe Hakapor jan met jong kani ka snipan la penlong ya ka dat la wakor hayau musyang ne ka jing kenjat bolding hapdeng ka kunhon usangot password bat ulang do bat katkum ka jinget la rajob usangot password u kha u ka ba mentau snam uman bhasha ka phangneng balada job ulang do un bhasha ka phangwa
Bat hakani ka jingya kun la job de ulang do na kapangwa. Gaji pemulaya kalau wakon, kawadan dia kesini seperti ulang do, nak berkorban, wah sungai bersuat nak berkorban. Ibu beli gino ile, noro aliang, gaji ile mandu yusuf, waya mandu waya thai. Pada kitu ki Khubor ngila poisha ka bakut, tat hadu bangindai syambiang kublai shibun.